perlok ni pediang so hai pi sai sin sagana ka channel ka changi bat asyang ya page ka video ngagar pat epi pin sngo ba ban subscribe ka channel bat kum ju share bat like ka video ka changi tiang na video ni page ba palai Cristiano Ronaldo ukentai ban sim ya ki medals kum utawa runners up tehagan nga jingele kai hagaba ka Al Nassr persa ya ka Al Hilal hagaba Cristiano Ronaldo ulay wan pinki jar nangkong hagane nga jingele kai bat kane kalong ka jingkermen na kaliang jong ka Al Nassr batru ya ki fans jong ka Al Nassr bat kane galong kacing kermen ru ya Cristiano Ronaldo bangnya job ya kane ka kusnam Andrei Peuse tangadin kato kane menit ka Al Hilal kanla ban penpai kela ya ki gol hadu sau teli tar hadu bahkan yura ya kanam job ha kane ka tournament tegumta ha kane kacing elekai ha kacing celebrate ya kanam job laong ba u kapten jong Al Hilal ule kum bale Messi ha ka World Cup batkane kala pensapreng sha kibriu bat penkandit sha kibriu bat laong ba ha kane ka jingela kai ha ka ban one sim no ya kine ki medals te ha kane laong ba Cristiano Ronaldo kuntai ban one sim ya kine ki medals Andrei ulit pai sha la ke dressing room tekene ka ek kalong ka ba pensausi ya ki fans bat kum ju ya ke tim hiber ko wai yo lese nemar ba Cristiano Ronaldo usausi nemar ba usharem la bonsin ha ka Al Hilal tekumno perlak pidan badong halor kane tangkane kubli sibut